Baik kedua kemat Kristan bar hal mudai mansu kutno kensan kamtam iki bahayin kindo no eka jingpo samriki dur kemat jong I kejing penting keman jong I hakaying sam jong I syukut na nga try bon na pi baro ki bon bam dadap ka Meghalaya State Commission Protection of Child Rights Reni try rin tat lang bat ka Child Welfare Committee baro ki reports ki wan sangi bat ni rungi yo lot ki jing tip jing ki jing ja baro di kamtam mentang singi aku aban kesan hakani ka kasnong jong pi baro kamtam ai khop le ni girang ba snang kini ginang pre bagnang ki girang ba dong ban secretary snang jagani kanang ra kamtam bagi la perlong ya kini ka candlelight mo bangi ya thang mamti na benda ini khana hadu mentaro nga pek ya kadur khmat jong iru ka pang ka mensiam ngaru ngade ka kami ki bon ma pi ki balong kami ban suduk ni kami kumini khana inshusha dekat nak kajing em kami I bah kajing em jeng I bani I ben em kum kiwe ki khana nga khamut ban wan jeng shisha kam I secretary pha wan ya ban wan kesan nga kham nga khamut dur beni pha nga ban tren nga wan hang ni ban kesan ban sula mi ki bahi nga sam jeng I tu play chong ai kajing sugi I pendan ngkat lang mo bre le se ka dei ka jaka ka babyang I tuma ini ni bro ni lang bre ni la le ni kan ni kajing snow kamtam bagi long kami bangkan sidukot kajing in hadang nang pangsa bangan pegi basmi kani ka khubal ha ke media ro nga kampet nga ham ko apet nga si snow nga las men sim bangal apang ka donut apat ke donut jang batong ikan na badang kat ni snem ben sudu dan ni isu batong andai kun commission nga kwai kerpat ya pibaro lese ki don kipat kiwi ki jengjai ki khana bemi sakmat lese yo pi ong ba ke pulet kimle ndri ki pulet ki le ba ya ka duty jon ki bat niru da pisno ba ka dong ke jeng happy kamtam ye ki khana khlong khana phila banwan sa commission da phim ko aban pentep katang ling ala da ong hiru ha to program bangila host ha ka dudashan bagi bon ki ki bajinjai ki khana da kim ko aban pentep ki kimi ki pa ne ki bahaya ngasam ne baca ha school ne hai ru ki jinja phila banwan pentep anonymously shaka state commission bagi ni kloi banya rap yapi ni ai jin kesan kabala yapi what you do gentlemen to don kat lang bat ni mini training kat lang bat pi kamtam kasnong ka dei ka wei ka baya rap bhai pi le se phim la ban shanya iki bahaya ngasam kasnong ka kloi le se phim kwa ban pentip ya no hasnong ru wan sini ka commission ka don ru ka child welfare committee ru ka bakloi ban ya rap ban pha ban pentip ya ki khana ban counseling ki ai lab ru ki khana ru ban pun puli bakin pendap ki jin puli ne lesi ki khana ru ki don ni ru ki jin jong ki bakin kwa once ka commission ni ploy ban ya rap ifi da fisno ke program na kaliang jong ka commission kan ba fi kwa ban penya hak snong ba phila ban khot ngi kum ka commission ni ploy ban ya rap ni ploy ban ai ka ti ka mon bat ka ti ka diang ye phi baro to what do gentlemen kani ke jinjai ke sambon ru ki pulet ki la le ba ke investigation to don kat lang bagi pulet shania ai ki pulet le se ke bagi le maki nun se yo ya ka jing ke justice na banta ini ke sham mo blish pun